Leh kumne haba ka samla ka leh jngai bad ka leh bymman ïa phi. Khublei paralok. Don shibun ki paralok ki buh ïa ki jingkylli ha kine ki sngi. Ki ïalang bad ka samla, hynrei kane ka san ka leh jngai, ka nang leh bymman ïa ki, ka nang mih ki sngi. Ki don ka jingkulmar khlieh kaba khraw. Bad don kiba sngap ïa ka jingbatai ka jong nga, ka la wanrah ka jingkylla ka jingim jong phi. Hynrei kaei kaba nga shem ka long bun kim sngewthuh kumno ka psychology jong ki kynthei, lane kumno ka kynthei ka sngew ha ka jingïalang samla jong ki. Bad ki leh ïa kawei ka jingbakla. Ngan pyni ïa phi da nga khusa. Kane kaba rit ka klat ka dei ka kynthei, lehse ngim pyrkhat. Bad kane dei ma phi ne kaba kham heh. Bad kane ka um ka dei ka jingïeit. Mynta haba phi ïalang samla nyngkong, phi la ai jingïeit ïa ka, phi la kylli ïa ka, phi la ong ïa ka I love you, ka ruh ka ong ïa phi I love you. Mynta kum ka kynthei ka la pdiang ïa kata ka jingïeit jong phi. Phi wish good morning ïa ka, phi wish good night ïa ka, phi text ïa ka bad step bad miet. Nangta phi pyni jingïeit ïa ka, phi ïalam kai ïa ka teng teng kumne, phi phone bad step bad miet, te phi ong I love you man la ka sngi, ka dang lah ban pdiang. Hynrei ka nang mih ki sngi, ka nang mih ki por, ngan ong ïa phi, lada phi leh shi leh kumne, kane ka jingïeit jong ka kynthei, la phi pyni shi pyni jingïeit ïa ka kynthei, ka kynthei kan sa poi ha kajuh ka por kaba ka kynthei kan sa dap noh kane ka jingïeit jong ka ïa phi. Namar balei phi la ai jingïeit palat? Namar balei ka dap noh ha ka? Namar ba ma ka kam ïoh ban ai jingïeit ïa phi. Dei beit ma phi ba ai jingïeit ïa ka. Bad step bad sngi, bad step bad miet, phi phone phi text ïa ka. Hynrei ka khlem ïoh ban phone ïa phi. Namar kata ka daw kumno ba phi dei ban sngewthuh ha kaba, haba leh kumne. Phi phone ïa ka shisien. Ai lad ba ma ka ruh kan phone ïa phi. Phi text ïa ka shisien. Ai lad ba ma ka ruh kan text ïa phi, kan wan text ma phi ïa ka ïa phi. Ai lad ba ma ka ruh kan phone ïa phi. Na kata ka daw lada phi leh kumne, ka jingïeit, ka jingïadei pdeng jong phi bad ka kan neh bad kan poi shaduh ba kut. Hynrei don shibun ki paralok kim sngewthuh ïa kata. Ki pyni jingïeit ïa ka kynthei, pyni shi pyni jingïeit bad step bad miet bad sngi, I love you, I love you, I love you, shaei phi jah tamang kynjah ïa phi. Haduh ba ka kynthei ka la ngiah, ka la kdang. Bad wat la da kata ruh kim sngewthuh, ki kylli, balei phi leh bymman ïa nga, balei phi leh pynjah ïa nga, balei phim ïeit shuh ne ïa nga. Ki kylli shi kylli kumta. Ki theh shi theh jingïeit ïa ka kynthei haduh ba phi i, kane ka jingïeit jong ki ka long sep ei noh bad ka kynthei kam lah shuh ban pdiang, bad ka jingïeit jong ki ka hoi noh sha madan. Namar kata ka daw ngam kwah ïa phi ki paralok ban leh ïa kane ka jingbakla. Ïeit ïa ka kynthei, burom ïa ka kynthei. Hynrei ngan ong ïa phi, ka kynthei kam dei ka pdeng duh jong ka jingim jong phi. Haba phi la pyni jingïeit ïa ka, lada ka leh trei biri, be willing to walk away. Kaei kata ka mut? Ka mut ba haba phi pyni jingïeit ïa ka, ka leh bymman ïa phi, long ba la kloi ban ïaid noh na ka jingim jong ka. Lada phi lah ban leh kumta, ka kynthei kan ïeit bad kan burom ïa kum kita ki jait shynrang. Lada phi kynduh kano kano kynthei hadien habud, lada phi don ïa kata ka jinglong, ka kynthei kan ïeit kan burom ïa phi. Namar balei? Phi dap sha ïa ka jinglong shynrang. Hynrei te bun sien ki shynrang, haba ki text ïa ka kynthei, ki phone ïa ka kynthei, kam reply bha, ka slem reply. Da ka kren ruh ba ïeit phi la, phi leh aïu, shong, phi leh da bam, hooid. Kata ka jingkren hapdeng ka kynthei bad shynrang kam long kaba sngewtynnat. Hynrei kine ki sniang ki kale pat, ki khroh shi khroh, balei phi leh kumne, nga kynjah te, wat ju leh seh kumne, sngewbha seh, please, wat ju leh kumne. Kane ka jinglong ka pynjymrngew ka jinglong shynrang, bad kano kano kynthei kan ym lah ban ïeit ïa kum uta u jait shynrang. Namar kata ka daw phi dei ban sngewthuh kumno ban ai jingïeit ïa ka kynthei. Kaba lai ka, kaba nga kwah ban kren ka long ba, hato phi long ne em u shynrang uba worthy of respect, worthy of love from a woman? Kata ka mut, hato phi la long ne em u shynrang uba dawa ïa ka jingïeit lane ïa ka jingburom na ka kynthei? Don shibun ki shynrang kiba shu al hia al put, lehkai game baroh shi sngi, jaituh ka bylla, jaituh ka sngi. Hato kaei ba phi dawa ba phi lah ban ïoh ïa ka jingïeit bad ka burom na ka kynthei? Ka kynthei ka hap ban pyrkhat, ka hap ban jied uno uba bha tam u shynrang uba lah ban ai ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong ka, ba lah ban ai ka ja, ba lah ban ai khaw, ba lah ban ai jingïada jong ka. Hynrei mynta phi pat shu ïakut dih khor bad ki dur shane shatai, shu tan duma ka lain biri lyngkhot shane shatai. Kam don ka lawei kaba bha na ka bynta jong kane ka kynthei. Te kumno hi kan ïeit bad kan burom ïa phi? Namar kata ka daw, lada phi dei u paralok ba ïeit jong nga uba don ha jingbylla, ba la trei shitom la ka sngi la ka jingbylla jong phi jai minot, lada phi don paralok ba don ha ka jingpule, ba leit jingmut ïa ka jingpule ka jong phi, trei shitom. Namar ba don shibun ki paralok ki ïalang samla, ki ïalang samla na ka daw ba kim sngewthuh ka jingïalang samla jong ki. Haba kut ka samla ka leh bymman, kim nang shuh wat tang ba leit bylla, kim nang shuh ban pule kot, kim nang shuh wat, don shibun paralok ha kine ki sngi ki dang ong ïa nga, kim nang shuh tang wat tang ban leit skul, leit bylla, leit bylla, kim nang shuh wat tang ba leit ïing mane ruh. Ka la don ka jingkylla hapdeng jong ki, balei? Namar ba kane ka long ba ki buh ïa ka kynthei ka pdeng duh ka jingim jong ki. Ngan ong ïa phi paralok, wat ju buh lano lano ïa ka kynthei ka pdeng duh jong ka jingim jong phi. Phi dei ban long in control of your life. Ka mut phi dei ban long u briew uba don ka bor ban teh lakam ïa la ka jong ka jingim lade. Bad ai lad ba ka kynthei pat kan long ka nongïarap bad ka nongkyrshan, ka nongai mynsiem ïa kane ka jingïakhun jong phi. Don shibun ki paralok kiba sngap ïa ka Abhira Channel. Hadien ba ki sngew ïa ka jingbatai jong nga, ki leh kumno, ki pyrshang ban long alpha male. Lane da kaba ki la long jem rngiew, ki la long jem daw ha khmat ka kynthei. Ka dit ka san mynta ki sngew ïa ka Abhira Channel, ki leh beit thik ïa kaei kaba nga kren. Mynta nyngkong ka mut ba nyngkong ki la pynjem, ki la khroh bad step bad miet, wish good morning. Hynrei hadien ba ki sngewthuh ïa ka jingbakla, kim leh shuh. Ki sngap beit noh mynta. Hynrei namar ba ki sngap, ka kynthei ruh ka sngap. Kam reply, kam wad sha i pija, kam kylli, kam ai jingïeit lang. Kine ki paralok jong ngi ki la don ka jingkulmar khlieh kaba khraw. Leh kumno? Mynta ki kwah ban ïoh ïa kine kynthei. Hynrei kine kynthei pat kam patiaw ei ei. Balei ka long kumne? Dei namar baroh shi katto ba phi la ïalang bad ka, phi la pyni ha ka ïa ka jingjem rngiew, ka jingjem daw jong phi, phi la pyni ha ka ba phi long, ba ka ka long, phi la pynpaw palat ïa ka jingtlot ha ka. Mynta kam don shuh ka jingsngew, kam don shuh ka jingsngew ïa phi. Ki kulmar khlieh. Hynrei ngan ong ïa phi paralok, phim dei ban kulmar khlieh. Sngap beit. Ïeh beit. Namar ha ka thong jong ka jingkren jong nga hapoh Abhira Channel jong nga ka long ba lada ka kynthei kan ïeit ïa phi, kan ïeit bad kan burom ïa phi. Lada dei ba phi duh ruh ïa ka kynthei, phi duh ïa ka with respect, phi duh ïa ka da ka burom. Namar don shibun ki shynrang ki ïalang bad ka kynthei, hynrei haba ka kynthei ka ïeit ïa ki, haba kut ka kynthei ka don halor, ki shynrang ki don hapoh. Namar balei? Ki pyndem, ki khroh ïa ka kynthei, ka kynthei ka leit la ka leit, ka nang kiew shajrong. Kynthei pat, ki shynrang pat ki nang hiar, nang hiar shapoh. Hynrei da kaba phi leh ïa kaba Abhira Channel kaba ngi hikai ka long ba lada phi ïeit, lada ka phi leh kumba leh, lada ka kynthei ka wan sha phi ruh kan ïeit bad kan burom ïa phi. Hynrei lada ka leit noh na phi ruh, phi pat phi neh, phi er ngiew ïa lade. Shuh shuh nga kwah ban kren ka long ba ha ka jingïalang samla jong phi, ai lad ba ka kynthei kan trei shitom ban ïoh ïa phi. Mynta phi leit bylla, ka pisa kaba phi ïoh na ka jingbylla, ban pynlut ïa katu ka pisa kaba phi ïoh, phi kheiñ, phi sngew ka shong, ka don ka jingkordor ha ka. Phi la trei shitom ban ïoh ïa ka. Hynrei ïa ka pisa ba phi ïoh election ba ai mano, ba ai mano, ba ai mano, phim da don ka jingsngew palat ban pynlut ïa kane ka pisa. Ka long kumjuh ka jingïeit ruh. Mynta ka kynthei, phi la trei shitom ban ïoh ïa kane ka kynthei. Phi sngew duhnong ban duh noh ïa ka. Hynrei ka kynthei pat kam pat trei shitom ei ei ruh em ban ïoh ïa phi. Namar kata ka daw kam don jingsngew ruh wat tang khyndiat ruh ba kan duh ïa phi. Namar kata ka daw ai lad ba ha ka jingïalang samla jong phi, phi ruh trei shitom ban ïoh ïa ka, ka ruh ka dei ba trei shitom ban ïoh ïa phi. Phi ruh trei shitom ban pynlong ïa kane ka jingïadei jong samla jong phi ka ban long successful, ban long ka long bajop. Ka ruh ai lad ba kan long, kan trei shitom ba kan long kane ka jingïadei samla jong phi kan long ka bajop. Hynrei lada phi trei tang ma phi, kane ka kynthei kam trei, kane ka kynthei kan ym don jingsngew ban duh noh ïa phi. Hynrei phi pat phin sa pait ka dohnud, pait ka dohnud, pait ka dohnud ka jong phi. Ban jaw mat. Kyntang ïa kawei. Por ba sngap ïa ka Abhira Channel. Phi don ha kano kano ka liang, ngi donkam ban ïohi jngai. Kane ka kynthei kaba phi ïalang mynta kam dei tang ma ka. Tang don shibun ki kynthei ka jaka kane ka pyrthei. Lehse mynta phi sngew kumba don tang kane ka kynthei phi ïeit tang ïa ka, hynrei kane baroh ka dei tang ka jingtlot, ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei haba phi i kylleng sawdong pat don shibun ki kynthei kiba kham bhabriew ban ïa ka, kiba kham bha jinglong ban ïa ka, bad kiba kham janai ban ïa ka ruh. Namar kata ka daw wat ju duh jingkyrmen, wat ju duh mynsiem, hynrei jam shaphrang ka jingim jong phi. Hooid, nga sngewthuh phi sngewsih mynta, hynrei wat nym ailad ba kane ka jingsngewsih jong phi na ka daw kane ka kynthei kan tan ïa phi shapoh. Phin ngop ïa ka kam kai bapher bapher, phin jai tuh ban leit pule, phin jai tuh ban leit bylla, kam dei ban teh, kam dei ban tan ïa phi shapoh, hynrei ailad ba kane ka jingsngewsih ba phi kynduh mynta kan kyntiew ïa phi shajrong bad kan pynlong ïa phi shisha u shynrang uba er ngiew bad uba daw. Share ïa shibun ki paralok kiba donkam ïa ka jingkren jong ngi, ïa kaei kaba ngi phylliew napoh ka Abhira Channel. Samla Abhira Pura na ka Abhira Channel, khublei shibun.